Naduh ka por ba dang khynnah ma ngi. Ita i mei jong ngi i thied ïa une u lum na u myntri nangtai na Bynther Umthied, uba kyrteng u Myntri Baton jong ka Hima Nongkhla. Te nangta i mei jong ngi i thied na u, bad ha ka por jong u, u wan sih ïa une u ka lama diengphna hangne ka long ba ka jingïakhlad noh jong ka Hima Nongkhlaw bad ka Hima Nongspung. Ha une u lum jong ngi, i mei jong ngi. Ha ka history katkum ka jingtip kaba lyngkot ka jong nga kai. Naduh utai u lum la dei ka Hima Nongspung. Ka dei ka jaka jong ki lyngkhoi. Lyngdoh lyngkhoi. Te ha une u lum u myntri u pynkynmaw ïa kata ka history ka jingïakynduh pud jong ka Hima Nongkhlaw bad ka Hima Nongspung. Ha ka jinglap ka jong nga, ka jingsngewthuh ka jong nga, ba ki ong Lait Mawsyiem ba ngi khot ka long katkum ka jingtip ka jong nga ka long ba ka jingïalait noh u Syiem Nongkhlaw bad u Syiem ka Hima Nongspung. Ngi ïalait syiem noh na kane ka shnong jong ngi. Dei na kata ka daw ba ngi sa ong ba ka Lait Mawsyiem. Ha ka por ba ngi nang khynnah ap masi ma ngi, kane ka jaka ka long ka jaka kaba ngi ap masi man ka sngi. Te ki don kine ki dieng kiba heh ha kiba long kito ki diwa ynde. Kiba don hangtei ha kane um. Te dei na kata ka daw ba ngi sa ong ka Wei Diwa. Diba. Namar ki don ki dieng kiba kba kato kato. Por ba ngi dang khynnah ap masi. Te nangta pat ba ngi ong ka khlaw Kohbak. Te i mei jong ngi i thied ïa ka thi ka jaka kaba ngi ai kyrteng ka khlaw Bak na nangtai uba dei u briew uba kyrteng u Bak nangtai na poh Umthied Bynther hi shan. Ba thied ïa kane ka jaka. Mei jong ngi na i thied beit na ki juh hi ki shnong. Na poh Myntri, na khlaw Kohbak, ki dei kita ki Syiemlieh na poh Umthied Bynther. Ka jaka mei jong ngi thied. Te ngi mynshuwa ngi don ïing hangne. Katai ka them hangtai. Te mynta ngi sa kynriah noh shatei shapoh. Katkum ka jingtip ka jong nga te. Ka jingkynriah noh ka daw ka long ba ha ki por mynshuwa ka jngai ha ka kit ka bah, ha ka leit ka wan, ha ka trei ka ktah. Namar mynshuwa shane ym pat don kali. Wat ki nonglyngkhoi ruh ki leit ïew Mairang ki wan da ka kjat, ki ïaid da ka kjat. Te ngi ruh ngi shem shitom bha ban kit jingkit na kane shaduh sha madan Bynther. Dei na kata ka daw ngi sa kynriah shapoh. Ngim poi pyrkhat ba kane ka surok ka wan mih lyngba na Umthied sha ka shnong jong ngi sha Lyngkhoi ka poi. Lada dei ba ngi da poi pyrkhat kine ki jaka kin ym da long shrah kane kane. Kine ki lum mynshuwa te kitai shiliang ki long kiba ki long kseh kumne hi. Te ha kaba ngi ïatrei diengkubit, ïatrei aïu, ka long khuid noh. Te kane ruh ka lum ka la khei arsien laisien la ka dieng. Namar ha ka por mynshuwa la dep bait dieng, ha ka por dang lait dieng. Naduh u snem 1996, 97 kumto ter ter. Haduh ban da khang dieng. Sa heh biang katne ka dieng. Dei na ka daw ba ym don dieng shuh. Mynshuwa ki long ba heh ba kane ka khlaw dei mei jong ngi. Ai ka jaka dei man klas lan bakla la dei hi naduh ki por 96, 95 kumta hi ka jingkylla ka dei ka dor ka lum katai kai. Katai ha por ba la dep bait ka dieng, la dep bait eng. Seh ki la mer, ki dieng ki la mer. Te ki trai jaka ïa katai ruh ki dei ki Marbaniang nangtei na Sanchong ki la wan ban thung dieng. Hynrei ha ka jingbam jong ka dieng ki duh noh. Te kane ka jaka jong mei jong ngi pat de wat la ka bam makna ka dieng. Ka long ka jaka kaba sngem, ka long ka jaka ba duna phlang. Ka dieng kam lah bam lut. Ym poi pyrkhat ba kan man jia kum kane ka jingitynnad te. Te ka por mynshuwa de ka long mynta te. Ka dang dei na ka thie ka bali Japung. Ïa kane kin ym poi pyrkhat. Dei na kata ka daw kan ki roi ki paidbah ïa kata ka bali Japung. Te kan kine ki khun jong i Meiduh pat ki sa seng ïa kane ka society, sa pynïoh ïa kane mynta. Dei na kata ka daw.